Kublaya pi baro bapet lang ya kanika video. Ngade i bari pingrom i kena badang pule, bad ringkat bad ngaru dan saya iwe student ikem lamurong. Ngikwa ban keren mentagas ngi ya ka academic reservation. Te manhakine ngi ya nga upload haka story jonga ka result jong ka need exam. Bad bon ki baladap daka jing bitar mo, kila dap daka jing bitar, bad kila sngow ing kila mong kata-kata ban pet ya ka result. Tang ba siya bangin ya cekman nga kwa ba i kem lamurong i student in introduce kindiat ila de. Te ngai kublai ai kong bari te kublai phi barok ki para jai jongi te ngade ukim lamurong nang te ka chinong jalapet na East Jantia Hills te mentanga dang long kum student nang aprisol jong ka MBBS final year. Te pilet ya ka MBBS ndai. Te pilet lamba ka kota ni pilet ya ka private. Ngalai lang ba kota. Kota. Okay. Te pi kani de ka first attempt ba pilet ne laju. Ngam de ne ka first attempt ngam yo nga yo second attempt. Okay. Te pila ban tharai kat ka experience jong pi ba haka first attempt pi read marks ne kadon ka jing pair ne ka jing no shiliang ong no apreng ki schedule tribe ne di badet than ki marks jong pi. Jabta kano shiliang kumta te ban ong haru kata taru long patla ra namar badon hi ketu ka jing katu ka polisi baki chena kumto te long kadon per kajing experience hang tu first tengah kham duna hi kama nga da compare bat khasi ba jantia te the page part long nga perkhat kumto ladanga long ugaru kemut ngalayo rungsuk layo rungsuk hang tu par tang bapat long nga super khat hang tu par tang bapat long katu ko polisi kila chna hi na du ko par ba first CM atau par 1972 la chna hi atau par de first CM lo de Williamson hi te kila chna hang tu ngim tip kumno ki chna te bat dadangi page population ru gibon jong hi tang ba ta kumno pat ki long ki bu citeng ya garu citeng pat ya ki kasi jantia ar ngut kumto hajo kan dengan ong ya pi kendiat ban penshai lang kham tam ki students bat kham tam ki kemek pa ki bala one approach yang ban keren ban penshai halor kani kata bakren i ba kem kadai ba ka job reservation kam dan jing dai bat ka academic reservation haka job reservation bangish na hau 1972 ndai ki klam tho bakin kadai provision na bantaka academic kamud ka academic reservation haka state jongi kam exist hila ban mudur ki kam exist ki shu pente jubor tang daka jing mudur ba to kane ka job reservation in apply ya kani hi haka academics kata kalong very illegal but dangilet shakod kila ban sha shame action namar ba kumno pin bo ya ki student kumno pin treat ya ki student but ya ki education kum ya ki government employees ta kam ya hap show kan ba arpan nga upload ya kani ka result ya shisha ka Instagram story jonga ka result jong ka need te naki ST kan bet schedule tribe mo kum ba ken kiwe ini we schedule tribe kasi yo lais pa kan dai pusan haka need exam te ini we pat ide hi schedule tribe ide igaro pat iyo lai sau pusau te da shukhen no na ka merit base mano bade banrong de te hi lai spak thai pusan kan dai pusan dei te nalor baka 90% haka class 12 ini we iyo 65% kud nakiliang la de ban yo rung ta we dei meritless bade yo rung daga garo kan ngindaya karanya katapat kinong bakalong communal ne ki ong bangi ngi dan jingyasyon hindray kumnung ong badan ka jingyasyon haba ngi baro ki jat benrio jong kani ka jella ken ngi dai lang ki schedule tribe te kumnu thalai ki bo reservation lupa kala danya ka schedule tribe tamba kila long no ki divide biang pat de te divide biang te pila ju i thalai ka experience ka ni pila poi final ya mentamo te pila inem ki khna ba ki do man siam ne ki don kata ka jing mong bat ka jing sngo le shiliang ki nga lab hi ya kita ke experience long kata kamut kumno kini
kitu ki parlok chonga ki ba pule te ki yo ma kham he ban ya garo te ki ong ki compare ru bat ke long ki ong lada ki don ha garo kumu ki layo sup kitu ki ong kum ngai ta por bangaru nga tho ni banangkong itu ki ong kumta tangba ki ong pat long pet ngia ong pat ngimla ban le ayu namar katu ka polisi kala don gumto tu polisi kala don gumto tamba lada ngi pej pat ya kane ha Arunachal ha Nagaland ru Nagaland ru ngi lada ngi pej bale ngi don ban ong kumta namar ki dur Nagaland ude ki ST be ke baro hang tu pat ki indigenous people ki tribe hang tu ki tribe kibon tamba ki kim ka categorize la kumba categorize hang ne po me kala jongi khasi jantia garo ki hang te pat ki la pej be la tu ganit score kat bahe tu la yo bandrung wat Arunachal ro ngai i ki tribe Arunachal tu da khen kai mangi meja tribe khasi jantia garo tang lai Arunachal ki dan haro lai pho dia da kile kumni kumbale ngi ban bo la ka jong ta te la yo mar kat no 0.5% kum ta mo handrai ki ba start ki bo no scheduled tribe ben te phis ngo ne maka kan long fair kum ta pan Sngeu fer sngeu fer bhar namar larangi pej ru hagane ka pe makasi jantia ki bu marwe sandon ma hagaju garo ki bu lajong te larangi pej ki kasi hag population ru kasi jantia population ki abon garo ki duna ki population jong ki tamba ki achiteng ya garo ki achiteng ya kine ki kasi ki jantia lara ki ai 90% ya ki garo bale ki ai 90% ya kane 90% ya kasi ya ka jantia ru bale ki bu arpeu kamu kalong arpeu kitu kelarin ha namar hang tu ki bon ki population ta te ladang akan kumta ladangi akan kumta ngasneu kumbangi anut kumbangi bichni kumbangi kwa ya kasi ya kasang ngi don ka jingmut ka jingtmu ban ayu ngi kwa ya kita ke equality namar ki nagalan ru kiru ki review hi ya ka polisi jongki just to provide ban ai ya kata ka equality ban equity among all baro yakane ga ngiru thrai ngaru nga don jikaman ngakwa long ki sarkar jongi ba kin perkhat hakane ban review ya ka polisi ban khenang ban lumlai ban yo ya kata ka inequality te kata de ka sur jongi ki students kata de ka jing shale jongi hakasan post nam kumnungi ayat ba ini khasi yo lai spa khandai phusan yo rong rega kadeka lowest la long no naki khasi baduna tam de no lai spa khandai phusan re naki garo ba he tam de lai spa sa phusau highest te kanie de ka jing ka sur jong ki samla kanie de ka jing bitar long ka jing shale shiliang kamdan sho ka level playing field te khamtam ki parents but ki students ki bala approach nga pila ban discuss ban nga hanie khnang ba ngila pat ban pin sawa shadu sha sarkar kumba ki ong ba da shukran kumni ha YouTube dan bor tang ba na ka jingkran jongi kumni ki sapen mi ki pen mi pat ya ka reservation ki bu manifesto e ta ka daw ngi ki students ngi dan bor palat ya kane bat shaban pen kod biang ngakwa ban mention ba ka academic reservation is nowhere laid out in the job reservation ka khlam dan wat tang shi line lane shi kantin ru ba ka academic reservation ka dan ha ka job reservation dara but the challenge ha kane shakod ngila kala ban long illegal ro but nga thare la de hi ki kemek pa ki badan ka jing snowlem ya ki pateng jongi lane kum yangi ki samla ba ki dei ban lei ei no ya kane te kamdan legal provision re kumba tho kamdan legal provision kishu apply tang kum kan ja sarngau naka job reservation kata kamdan legal stand ra kanam ne a code dalen takdaw ki samla ki ba dan shisha kata ka jing sa not but bala sha le shiliang bala sha destroy ki career la sha destroy ki dreams jong phila pulesh tam re phim yo on what basis mdan ka jing shai halor kata on what basis haka basis of merit te khlam choose mada choose la yo rung to ba kham he marks te on what basis ki choose patken ni kwa ban tip ya kata ni de ki sur jong ki students ban ai khublai biang sa hi sini ba kem ki student dan bok ba in queue sha phrang ba ishlor ban wan sha khman te khublai ya phi ba ro pa petlang ngaru nga ai khublai ya ngakwa ban ai khublai ya kong bari nga dap da ka jing kemen long nga bagi don ya kata ka jing chulur ta bagi jing chulur ban initiate kum kini ki kam mder ki kam bas new tanga karpat ya phiru ki para jongi mder phil lar phisngeu don jus ngeu hakane phil don kam ban support lang khnang bangin la ban yo ya ka equality